Anthony Nongsiej, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang, iba long uwei ruh u nongtrei uba shahem shitrhem eh jong ka party. I Rangbah Shnong iba la ai ki kyntien pdiang sngewbha ïa ngi kiba don ha kane ka por. I Bah Banpyrkhat Nongrang, u kyrtong uba ka party ka la ibit ban sei ha kane ka MDC election. I don ruh hangne ki para nongïalam jong ka party, naduh i Bah San Kupar iba long u dkhot jong ka State Executive Committee. I don ïa i Bah Marbud Dkhar iba long u President jong ka Youth Wing. I don i Bah Don Kharlukhi iba long uwei na ki nongkyrshan kiba radbah bha jong ka party. Lem bad kiwei pat ki khun samla kiba ïa wan ban ïasynran lem ïa ngi sha kane ka jingïalang. Nga ai khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit eh jong kane ka dong ka thaiñ Madan Bitaw Wahlang kiba la ïa wan sha kane ka jingïalang paidbah ha kane ka step kaba mynta. Nga ainguh ruh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ngi kum ka party ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad khamtam ïa nga uba la ai ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, uba la da, uba la ker, uba la ri, uba la sumar ïa ka jingim ka jong nga. Ba kumne ngi lah ban ïaid kylleng kylleng ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, ban leit ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah nongshong shnong ha ka jingïadei ka jong u paidbah bad ka synshar ka khadar, uba la kyrkhu ruh ïa ngi kum ka party ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Nga don ban ai khublei kyrpang ïa i Rangbah Shnong ha kane ka por kaba mynta, iba la wan ban pdiang sngewbha bad ba la ailad ïa ngi kum ka party ba ngin pynlong ïa kane ka jingïalang. U Rangbah uba la pyni ïa ka jinglong Rangbah, bad haba i wan ban pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka jingïalang, kam mut ba i la kyrshan beit ïa ngi. Hynrei kum u Rangbah Shnong i la leh ïa ka kamram kaba dei eh, khlem da peit liang, khlem da shah liang, ban pdiang sngewbha ïa ngi kum ka party bad ïa ngi kum ki nongïalam hapdeng ka por kaba khim. Namar balei nga ong kumta? Namar ha kine ki sngi ki don shibun bah ki shnong kiba khanglad ïa ngi ba ngin rung ban pynlong ïa ki jingïalang paidbah. Nga da sngewsynei ïa ki paidbah ha kito ki shnong kiba thrang, kiba kwah dik dik ba ngin rung sha ki shnong ki jong ki ban sngap ïa ka jingpynshai ka jong ngi. Hynrei la khang bad khlem ailad ïa ka party da kaba ai daw da kumne bad da kumtai. Ki don lei kiba khang beit direct ba ngim lah ban shah ïa ka party ba kan pynlong ïa ka jingïalang, namar ba kata ka por ïalap election kam pat dei. Naduh mynno ka shnong ka la pynïaid ïa ka election? Mo, teng teng i la jam palat pud ha kata ka jingleh ka jong ki. Nga sngewsynei namar kata ruh ïa kine ki paidbah kiba donkam ban ïoh ïa ka jinghikai, kiba donkam ban ïoh ïa ka jingpynshai, kiba donkam ban ïoh ïa ka jingpynsngewthuh. Ha ka jingshah ka thong jong ngi ka party ka dei ban pynshai, ban pynsngewthuh. Bad u paidbah Blin u tip ba ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party ka dei ban khlieh pat ïa ka jaitbynriew, ban hikai ïa kaei kaei kaba bha. U President jong ka seng Congress u ong, haba phi leit jingïalang bad haba phi shong ha ka jingïalang jong ka Voice of the People Party, ka long kumba shong jingïaseng. Kaba pyni ba ma ngi ki nongïalam ngim thok, ngim shukor, ngi kren tang ïa kaba dei, ngi hikai ïa u paidbah. Bad bun ki paidbah kiba wan sha ka jingïalang ka jong ngi ki ïoh jingmyntoi. Hynrei sngewsih ba don kita ki nongïalam shnong kibym kwah ïa kaba kum kata ka jinghikai ba kan poi sha u paidbah jong ki shnong ki thaw ki jong ki. O, ka long kaba sngewsih. Kane kam dei ka bynta jong ki shnong ban khanglad ïa ngi. Kam shong ha ka bor jong ki ba kin khanglad. Namar wat ka riti synshar ka ailad ba ngin pynlong ïa ka jingïalang da kaba jai jai haba ngi pynsngewthuh ïa kano kano ka nongrim lane ka thong, kano kano ka seng, kano kano ka kynhun ka lah ban pynlong ïa kano kano ka jingïalang. O, ngim ong te ba ki nongïalam shnong baroh ki dei ban kyrshan ïa ngi. Hynrei ki dei ban ïaid la ka jong ka bynta, pyndep hok ïa ka kamram kum ka shnong, ailad ïa ki party baroh kiba kwah ban pynshai paidbah. Ki party kiba smat ki leit sha u paidbah, ki party kibym kwah ban leit ym lah ban pynbor ïa ki. Te ka kamram jong ka shnong ka dei ban ailad ïa ki party. Da phim ïahap ïa ngi, da phim sngew kyrshan, ngim lah ban pynbor ïa no ïa no. Ma kata ka dei ka hok. Hynrei sngewsynei, nga da sngewsynei ban tip. Haba nga la ïaid mynta kylleng kylleng nga la ïoh jingtip haduh mynnin Ba haduh mynne pleng bun ki shnong kiba kwah ki paidbah ki kwah, hynrei ki khanglad ki nongkitkam shnong. O ka long kaei kaba sngewsih. Imat lada don ka lad, kan sa poi ka por ba katba ngi ngi dang ïaleh ban pynbha, katba ngi ngi don kata ka jingthmu ban rat ïa ka bamsap, ban rat ïa ka jingsniew, kata imat kan nang pynsheptieng. Kan nang pynsheptieng. Te bad kane kam jia ïa baroh ki nongïalam shnong, nga tip. Ym baroh ki nongïalam shnong kiba don kata ka rukom pyrkhat kum kata. Ym baroh ki dorbar shnong, hynrei ki don ki katto katne. Na kata ka daw ngi kum ka party ngi ong ba kane ka long be-aiñ. Ka aiñ kam shah. Te lada ka donkam ïa ngi ba ngin tied jingkhang sha ïing kashari, ngi hap ban tied na ka bynta kiba kum kita kiba khanglad. Bad nga tip kin sa don pat kiba ong, o u VPP peit u ïaleh MDC, election MDC ha jaka ban pynkhlaiñ ïa ka bor ïa ki dorbar shnong, ïa ki rangbah shnong, u leit ai case pynban ïa ki rangbah shnong. Ngim dei ba ngi leit ai case ban pyntlot, hynrei ngi ai, ngin hap ban leit sha ka ïing kashari ban pynbeit ïa ka jingleh donbor ïa kiba kum kita ki nongïalam shnong. Ngi kwah ban pynkhlaiñ ka jingleit ka jong ngi kum ka party, ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa u paidbah, ban pynphai pat ïa kata ka jingsngewthuh jong u paidbah, ba un sngewthuh ïa la ka jong ka bor, ba un sngewthuh ïa la ka jong ka bor, un sngewthuh ïa ka dor jong kata ka vote, un sngewthuh ïa ka bor jong kata ka vote. Ngi leit ban hikai ïa u paidbah. Ngim pynthame ïa u paidbah. Namar kata ka daw ko ki paidbah, nga sngew ba ngan hap ai khublei biang sa shisien ïa u rangbah shnong hangne hapoh madan Bitar uba la wan kum u rangbah. Ngam pat ïakynduh ïa i, ngam tip i dei nongkyrshan jong ngi ne em dei, ïa kata ngim ïakren, hynrei i la pyndep ïa ka kamram kum u rangbah shnong ban pdiang sngewbha, ban pyni kane keiñ ka dei ka jinglong kaba ngi khmih lynti ïa ki nongïalam shnong ba kin don. Ki nongïalam shnong ki hap ban ïa thep vote. Ki nongïalam shnong ki don hi ka jingsngew ïano ban jied, ïano ban ym jied. Hynrei kum ki nongïalam shnong kam long kaba dei ba kin pynpaw ïa ka jingshah liang ha shnong, namar ki synshar ïa u nongshong shnong uba don bun jait mo. Ha ka shnong don uba kyrshan ïa ngi, don uba kyrshan ïa ngi. To shu buh lada mynta u rangbah shnong u dei uba kyrshan Prah, hato ngin shu leh beiñ noh sha kita kiba kyrshan? Kata kam dei ka nongrim ka jong ngi. Ngi dei ban trei hok ïa ka kam. Bad ma nga kum u MLA ruh haba nga ai skim hapoh Nongkrem, ngam ai te tang kita ki nongkyrshan. Nga ong ka skim baduk, ki baduk ngi ai, wat la ki dei kiba pyrshah ïa ngi ruh, haba kim don ïing ngi ai, kata ka dei ka mynsiem kaba ngi don. Namar ka mon kaba laitluid ka dei ha u paidbah. Ka kamram ka jong ngi ka long tang ban dei ban pynshai, pynsngewthuh. Te lada u paidbah u sngewthuh, u sngew ïahap ïa kata ka nongrim ka jong ngi, u ai ka jingkyrshan, te don hi ba lah ban kham. Te hynrei haba u paidbah um mon de ban kyrshan, don hi ba lah ban pynbor. Don. Sngewsih ba ki mih kum kine ki jingkhang lad. Ngi la nang ïaid sha ka jingstad, hynrei la nang pyni ïa ka jingbieit. Lehse ka lah ban long ba kane ka sorkar mynta ka la wad ki lad ki lynti kumno ban khang lad ïa ngi. Te imat ban pynthoh bria ïa u Bah Ardent ym don ba ngeit shuh. La dei tang ban khang lad ba une u Bah Ardent un ym ïoh ban leit pynshai paidbah da kaba sdang na ki katto katne tylli ki shnong kiba la don mynta. Ka party kan hap ban shim khia ïa kane, namar kane ka dei ka jingïuh ïa ka hok ka jong u paidbah. Ko ki paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng saiñ pyrthei kaba khynnah tam ha ka jylla ka jong ngi. Bad ka long pat ka party kaba pawnam tam ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Mano u bym tip ïa ka party Prah? Leit sha kyndong, leit shano shano, bad shabar na ka jylla ka jong ngi ki tip ïa ka Voice of the People Party. Wat shabar jong ka ri India ki tip ïa ka Voice of the People Party. O ki lyngngoh, balei? Namar kane ka party ka don ïa ki nong, ka jingai mynsiem ïa ngi ki nongïalam kan long ruh ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa une u kyrtong uba ka party ka la sei na kane ka constituency ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Ngin wanrah sa shisien pat ïa kata ka burom na ka bynta jong ngi ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane ka por ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien kham eh. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Te ko ki paidbah, sa shisien pat ngi khot ngi wer ïa phi ba ngin kyrshan ïa kane ka party. Khnang ba kaei kaba u president rangbah jong ngi u la pynshai paidbah halor ki nongrim jong ka party, ngin ïoh ban pyntreikam bad ban pynurlong ïa kata ka synshar kaba khuid kaba suba ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. To khublei shibun. U Blei Kynrad un ri un sumar ïa phi, ïa phi ki paidbah nongshong shnong, ba khamtam eh na ka bynta i president rangbah jong ka party, bad kumjuh na ka bynta u candidate jong ka party na kane ka Sohiong Nongspung constituency. To U Blei jong ka jingsuk un don ryngkat bad phi, leit suk leit saiñ na kane ka dong ka thaiñ ka shnong ka jong ngi. Ka meeting ka la wai. Khublei shibun ïa baroh. David.